Ngai ngu yu blei haganiga sngi lai peutrik jong nu benai Julai jong gana snem ar peu ar busan. Men sngi blei ngidang ya kendu biang bat piha po mau sen. Te ngilayo banya selok ngilayo iru ya ka kam jong blei mau sen. Ngalayo I daka dalak jong ke khmat bat ngalayo sngi dalak jong ke skor baki para bengaj mau sen. Kila seni abhaya phi hagi bon ke baro bar hagi to sngi ke banga dandro kila pen bana men sngi ba sibet men met pin sakren ke jing sanjing te ngi ango yu blai nagam ta ka jing e ki para benget ba kata ka jing e jong ki yapi ka pen I ba u blai sngo bha ki para benget ki sngo bha aktin jong blai ko ang ba ki breu ki ba la ban pen sngo bha yau blai ba ki breu kata kalong ka jing em ke ba kodor hadu kata yau Jesu ru la ainam yu ba ula nang krau haka renyeng haka jing sngo bha hau blai bat ha kibru te mangi ki bangai ni de ban long kibru ki ba ngin duai bo blai nai bori ngi ngin per sngo bha yu blai bat ngin per sngo bha ru ya ki para bangai ki ba I jau trai ta kene ka sngi nga kwa ban klina phi haga jing dei bat ka jing stray jong phi hamau sen nadu baka evangelism department kala khot ye phi ban ya rap ya kam jong boleh hamau sen ta ka ka jing ya sem ka jing ya kendu jong phi senga bha ban ya thu bakan sa jing kan mau ha ki pateng ki ban wan ta nadu ba la khot evangelism stay ba her nong kong I khot yang aban ya le jing le ta den bala wan pai te ya kren ba ba her sibun sapang ke jing su khia ka kam ke jong le te nang tai ba her saya thu yang a sha ka evangelism bat nang tau sekretari evangelism ula phone yang a ong pitre ne malaysia mo sen tengala ong cái cầm ngàn lệ mó thì ông cầm balang thì ôi cầm balang tengah lệ bej thì ông pitre banwan sini selong lalu thì ông ngin sapen bej katarik teng toy katarik ke bufin bej pinga kalau bej banwan ngo thì hak kata ka janmet ki khot nga ban lệ tinggal lệ dan poi hang selong hamar pikir dan meeting dengan rung manga thì ông bảo có số nhiều là poi tingin keren nó xoay cái này như này tiếng ta lại bên bề ông bà pin lấy một sen để lấy sa miệt what should it ring what should it ring lấy sa miệt thì tất cả chẳng miệt cái lấy on những ai sa một sen nằm ở bằng ông ngay cái snow đó ngắm chụp poi beliau ngampat itu. Suara kota pimpa di poi mau sen. Macam poi. Te yang tongin sepen itu. Te yang Malaysia te hak kata kemit la penbej ban. Mano balik on ni pi. Ibang akan mau bahate idai pastor Rijoy, bat pastor Thaba. Nang tala sangat baklai mat Ricky. Tiga don hinaka naga sarkil ro te hara ka met bin le da po to ying jong ba ba ang tu te ki breu ki la dap shing ki la ying hidup syuting deh hai tu du shooting bia tho hai tu ying tu bia tho hai te ki la dap ki bi ying ba ki don ni presbyterian ki don katolik ki dan ki pelanget ni lai khe lang ki la ya tip te ki la ap tu marchen ying tu mo wan prestam di depan itu di pastor sebayang ini uban pej ya pihang ni dalam wajah seng isapan benakum tai long jaseng shwa ti wajah seng ti ini uban pej ya pi sini kerteng ta ya thu him pi tengah ya thu moi kerteng tengah dei bo ubal dan nong plo tong ini kani ke yeng ba phin siong ba phin sa ba phin ba ba phin ni to te da la met kum tu kan dai be chi tong yang ni lai no ni lai on ya fish mor kum kaneng tong ma ni ban sin ya lai sin ya te kam phang ngo te ya lai na ma fish long
ngangan sa no hang ni namar la nga late mentasan yal dang wan biang sa sin yo am itu shu mo te ka ba bangan sa ngan yo rung la sai ko wei pa kai wei ka ying Amen. haga ta sngi te nga on sai ba ti yo ba le rung ha ta step sha ta sngi ba lo shi sngi ta chan met nga so wan pai pan te na du ka tai ma le te tăng có quay na ka yeng ka ba ni la rong we para bangi la kala mamut te hande khon chang i bade ka thalik te persha ba te kata ka me pat ko ong dei ba khot i ba yanga dei ba khot uble dai ka me dei ba khot uble yanga dei ba khot pastor dei ba khot i ba morung kene dei ba khot i deng shooting dei ba khot mano khot uble yanga te hande tai te ben yang nado mga wansa kadi balang uble ngasong suk masem te hande ki khon bat kim hun re te nda ba isom te ki ra no kim sha chu te tai te men yam no tam te cái jing te kam don hi re nga cái jing na mar ba ngam pen sngap hir kai cái jing cái bai kan du teng teng ngalek de ka trok nang sitai ka to ko por dang bon ba kali ki do yong te nga sup ha ban le nang ne nga pha bat bi di pulit nang te de ka trok bong te da haden la du na ni trok ki do yong te men step la le si jan nga yo ban le ba doktor kan teu mukim don ba le ba doktor mulbo don ba le ba doktor mukimแต่ว่าพอวันพายแต่วันพายเป็นฉลองประสุแต่คำนั้นจริงๆเลยก็คำแต่นามาร์กิปลาไปงารงก็เว้ยไปก็วิกยิงหัวเสียงก็วิปุวิกดองบางอะไรงารงยิงหล่นแต่ดารงแต่งกะลีพีดองคริสตันdan kita orang Hoi ni long Kristen long Kristen balang ayu dan orang Katolik dan orang Presbyterian te tang to hape long Kristen te nya ka kamlam ding Kristen ka long ban im kicing im ka ba ha kin te da we long kasih pat te da gitu bilang long kasih tengah ai chi slok te ki ba bon hin tu ki wan te de ki ba la wan hin kasih te nga kwa ban tip kan no snem ka evangelism department ka long ka yarab bai kali pi kan long ka tinu blake ong nong tre de ban yo la ka bam te la da man chwa ong ban yo ka bam re man ta mdei tang ka bam ka bai kali rung don kam la dam don ka bai kali kum nongin yo ban dei mo ka juk man ta ke te na ka ta ka daw man chwa ong nong tre de ban yo la ka bam mar nong tre sa sitam 4 du don kali de keleng lapsa lagi pra bengai ka bam to pi kan no snem ke evangelism department ka yarap ye PAA wala ka long ka barit ru tamba ka kner ka ti kan man pan pau ya ka sa sitam ya ka kam du kan no snem ngam de ken mau bahai ka snem na mar ba am de bu ching mut na du balawan ba klen kum sekretari jong ke evangelism na du ko to po ha ti ba klen ila ya tho ba la shu ban siu ti le kum no ba u te ngala ong ba klen ba klen wat khuslai ya ka kam mo sen na mar ba ngam le na ban tak bisa ngale na ban tak ka kam te wat khuslai haga singi ka mga yo bay kali hingan le tel ngam yo bay kali te sangat ya sangat te la ka taro ngam sangat hingan le be hi man ki sa chan ngan le thao hi ble galat u ble pun ki ka do no jang ki param ngai jang ba nang ne na morung keneng ba ben dro ba pun ki ki palok chi ba do nang ta ba lung kong clear gitu ki ai hai ki kersan gitu ta don ki ru sa ka tu kan ni benai bala jong ba ben te bot ho te man ka por te tang hado kan ni ka snem arpo ane arpo lain na bagi ya sange no te to kendiat mo pi kane ka jing yarap ki para bengai ya unong tre u basngu ke ka kam jong blai te kalong srem ha ka por Moses
hak to kapor bagi le thma Moses wang ngan syong halor neulum wang da ka banga syong halor neulum ngan ra la ka kti sedrong hai bat ka thma ngin job job hai de nre la da jia banga la telot ka kti ka thma pailang Israel kin telot in rem te uhor baru aron kile kumno ken mau hai ki ra kersan ka kti hai Moses ki kersan de ki mau kersan de ki mau ka kti Moses ka ne be sedrong bat ka jing job ka wan te kalong ka dak menta ki don ki breu jong blei ki ba e je kam jong blei ha ba ki yo sngo ba pisa si tom ye kam ka jong blei ki bu mau gin ki kersan mau ha ki kersan ye ki kti te ka de ka tang ka ba ki ni ki ru rong ba ha ka balang mar keneng ki don ka men sim ban sa si tom ban ye rap ye pi ta ka de yang ku ban klik tin kan dia tenang ta na bolong bong iba Isra hai ba iba Isra ba Israel iba dan ong lada pimyo su na winu tongangan ay masih car si bena wow hero try kata ka de ka men sim kersan pi ta te da ka jing don jong pi ha mau sen ka pau bagi para benget ki im bat ki khlang hai te ka ta bengi sngo tenat te ngasngo yu ble na kam ta jong pi ba pi kloi ban sha si tom bat kat ba pi dang la hi kum ba ki la dong ke jang not ya ka arusan senem ke jubili te da ka jing pen ki men sim dungi ha ka tu ka bengi le kum to te nga thrai kini perkhat ba bat phiru pin ai men sim ba ya kin ga liang kata la da kim la ban khot ya ke distrik ru tang ka sar tu la hai yang la biang hai tang man pendan buram yo blai rengkat bat ki member ke evangelism department bat ki rurang ba ki bala kloi ban sa sitam ya ki tu di ban khot lut baro de hangta ka buram gu jong blai kan tang san kan ka bong ka tin jong blai bakan sa pateng ha ki bandang wan ha ki bandang kharu hai to komit kila ong yang ba dala wan biang mo pi ba do sini tingin saya keren bah beli berkat hai min biar ban sedang lum senyang kena kan bala kan show na du menta hai san snem te wala la ba hai tapi dang don e ban kren ke e jio i jong pi ya ka kam jong ble mau sen ka ba don kam ha sa kendiat ka tuan ni kadon ni kam kendiat ka ba ngam so la ban le kadang kalau ba ting ki pitu ki pra bangai ki ba nan kot jing mut ki ut da bi penyai ka kam kum tu ti ki au ba pi le talai kum ta bi tu kum kata kum le tang bang a ting ong balang chong blei dei ban yesu trai manu na mar chi su lo ong men chwa kitu ki ba wan na do dang step na khot ya ki suka ka bai nong tu bo wan hadu chan mi suka ti tu betre dang step ong ya bo wan chan mi suka ngim do dang step suka do chi su ong ngala khot ya fi suka te ting ong ngi hang ni ngim dei ban yesu trai mo ngim dei ban yesu bangilong nongkong bangilong hadin bangilong nia kacu ngiang kan do te atu ko man sem sai kan cha hi ga tam le saja ha ka kam ga jong ble hang no ru kim do hi ki ba kum ne kum tai ki stat hang no ru ke nam do ka lang kha ka ba la ka bha kan no ru ustad we ar don bet te ngim de ko slai ngin ong bet ka kam ga bha mo haba ya ustad malu malakum tu ngim de ban wit ban trei ban sa stamel kam jong ble te to ni ai ngo yo ble ha ga ni ka sngi ngi li yo ban ya slok ndiat ka kam ga jong ble po mau sen rengkat bat usakri jong trai bala sa sitam bala yai sa sitam bat bandang yai sa sitam kat bau ble nang ai ga jing ko jing khia yai tre sitam ni duai nam ta jong pi bat ni don ga jinget ka kti jong ble kan kner na kam ta jong pi lang ba ki brew ki badan ko masim ban sngolam
ya ka ban khat ban yarap ya kam nyong boleh mau sen namar habaki le ya pi kamut ki le ya boleh kum baong Jesu ha ka sngi bakadu ki dan ki bru ki bon ong tawan pi bela kar ko jong trai namar pilawan pet yanga habang apang pilawan ai jan kup yanga habang alengkoi te gitu ki basa khot kum ta ki ong ani ngim kan mau ko trai menno ba pila menno bang yela le bha ya pi menno bang yela pen kup jan ya pi ong em ha ba pile ya ki barit ki jonga te ka jing yarap jong pi ka kam jong blai ka de ka jing yarap ya ki pra bengai ki barang duna ka bos nguthu jing sempang bat ka kam ka jong blai kan roi kan im ti tau blen gar khu ya ka ne ga jing slok kendiat ka bengi yo ha ka ne ka sngi bat u blen nang gar khu ya ka kam ka jong u ngi kar pat pi ki pra bengai kan mau lem ka jing duai ya ka balang mau sen ka bala sedang da ka evangelism department bat ka lalong ka we ki balang ka bangi don ka jing kermen bat satang kendiat snem kan dap arfsan snem kin sa rakhe ka jubili rupa jongka tingai ngo u ble na kam tai ba o baldon bana ka balang mar keneng weni hirurang ba kloi ban sa sitom da kam sim ke basngau khi hi dala de to tran gar khu ya kan ne ka banta jong ga jing slok jongi ha kan ne ka por na kam ta ka buram jong u amen